Sa setang mentahi karai ka khatduh iaka Portugal nakabenta ban qualify sya ka World Cup. Kata kadai ka jingil kai ka khatduh jongka ban pentikna ban yok rong sya ka World Cup. Bat hakane ka video perlok ngin yapet haduh katno teli ki jingil kai an syaban Cristiano Ronaldo ha ka FIFA World Cup lada ka laban qualify lane lada kamla. Tengap yang sob hai pi perlok sya kana ka channel lada pisngau tanat ia ki Khubor sport ngau phabat subscribe like bat share bat sahai ia ka video kurnam job ka Spain lang ba saula not cool persya ia ka Georgia kabal pelong ia ka Spain ban yorung sendon sya ka World Cup te perlok hana ka jingil ka Ferran Torres uli obat tep ka we bat arteli na oyar sabal ka we ka assist ula ai bat ka we na uzubi mendi balah ka we pat ka jingil ka friendly match apa deng ka Brazil Porsche ia ka Senegal ka Brazil kala laban pelim ia ka Senegal lang bada arle not cool ibali oban tep dau estawo bat ukasimero haka bana kalyang jong estiwo haki south league jingil ka na ka banta ka Brazil uli oban tep haduh sogol bada hoy perlok haba pai pat nakalyang jong ka Portugal menta kamit kan sadai ka jingil kai ka khatduh jongka kaban sadai ru karai ka khatduh ika ban pentikna ban yorong sya ka World Cup ha ka jingi kun persya jongka ia ka Armenia klem da don Cristiano Ronaldo bat ia kan ka jingil kai an sai le kai ha ka por nyu siteng men bat haba pai ha ka group F kadai ka Portugal kadang bat ha ka kerdan ka banangkong lang bada shipeu point bat lada ka laban job menta kamit kamut bakali oban rong direct sya ka World Cup handrai lada jia baka Portugal kan syarem lane ka Hungary kan pelim ya ka Iran kamut baka Portugal kan sai kun ha ka playoff te perlok kat kum ka jing ngau ka jongpi atau ka Portugal kan lane ban pelim ya ka Armenia ban qualify sya ka World Cup sa komen ha comment box bat hoy abangi pai pat na kalyang jong Cristiano Ronaldo nado kato ka jingil kai baka Iran kala pelim ia ka Portugal Arlenot kadai kato hi ka jingil kai ka khatduh na ka benta Cristiano Ronaldo ha Europe ha ka baklem poi perkat badai ha ka minit ka ban reu puwe Cristiano Ronaldo ulio ia karet ka bad dalam ba kane karet kat Ronaldo un samis ia kane ka jingil kai ka pamenta kamet ka bapan susi ia kinong Cristiano jong Ronaldo namar ba menta kamit ka jingil kai kan sadai ha ka Portugal ka ba kinong Cristiano ki kmilti ba Ronaldo un sayo pediang ia ka jing tap kti ka badan buram bat ia ka jingle buram na ka benta ka last game jong lane ka farewell haying la jong handrai namar ba ulamis ia kane ka jingle kai imat kan syukut no kumto hi yau Cristiano Ronaldo bat mentangin ipe bahaduh kan no teliki jingle kai an syaban Ronaldo lah ka FIFA World Cup lada ki qualify lane ha ka playoff hadin ka red card jongu tekat kum ka role jong ka FIFA disciplinary Cristiano Ronaldo un syaban haduh lai teliki jingle kai kabamut lada ki laban qualify ha ka World Cup arteli ki jingil kai ha ka group stage un mes bat lada jia baka Portugal kan wan ha ka kerdan ka baar ha ka group F jong ka World Cup qualify bat la ruban qualify lang baka playoff Ronaldo ulala hi ban play ia ki jingil ka World Cup nado bas dang ka tournament kublej bun